Uba Donald Rambai, ula kamru bu ude utrai jaka haka jaka bashimwai ka karkhana Resource Rubber Private Limited, kabadan haka shnong maus mai khatway mer. Ula syak kem no haki pulit henne ka step perngap haka por arbaji, hadien bu utrai ka te ka karkhana, ula ujoda ka ejhar, persya uba Donald Rambai, halor ka jing keno, badai ma uba penshit ika seng HYC, banlek jurib iki kot kisla jang ka te ka karkhana, kabala mi ru katmaktin ka bajur, bajan poi syaka jing takti. Kumban penkan mau, uba Donald Rambai, ringkat ka kenhun HYC, haka arpu artarik unaitung arhajar arpu saw, ulalit penjurib ikate ka karkhana, daka bapa niki kot kisla. Bat hakate ka jinglit jurib, lakan no ru balami ka jing huri hura bat ka thamaktin, hapadeng utrai ka karkhana shnajiri, bat ki nongyelam ka HYC. Nakaliang uba bijirwa, additional SP ka ribhoy, ula ong bakadaw baki pulit kila kemi uba Donald, kade hadien ka jing ujor ijahar na utrai ka karkhana, wat hadien bu executive magistrate ula penmi ka hukum, ba day ban penmi kanu ka huri hura, hakate ka jaka, hendray uba Donald, ula let lang bat ka seng HYC, hakate ka sngi, balami ru katmaktin ka hapadeng utrai karkhana bat ki dekhot HYC mencubatai kendiat ya kani janji amo nomor ba la sausan banai menta gai bangi ojin tip shwa ba uba Donald ude u trai kumula de local director kani ka company tenang ta ula saweng tenang tu sawanra ki kwat kisla banong ba kato kacaka hang tu de ka jongu te utrai jaka ro uba aili second company mo uro udon ki kot kisla banong ba to ka jaka ri jongo ta hata kanong rim mo uro ai ka FIR nakaliang jongki ro ki FIR te ka to investigation kadangya ta hakata bakanum don kadong no jingya khajia kadong ka huri hura ngile aso ko kanon FIR case ka baya chapo DC office te hang tu la sha khot hajir ya baro arliam banwan peni ki kot kisla te iman arne laisin la shakot te nakani kaliang kibari try jaka ki badan ni release maki kilawan bat ki lawyer joki kilawan ra ki kot kisla te uba Donald pade sisin ro khlem le chali si office man pensyai kani banwan ra ki kot kisla te hakuni Julai dang menta dang arlai te yo executive magistrate ula ai ko order ba mendai menu ro ban penbi kono no ka jingnya khajia to ka jaka nang tan dade bajai ai hang to kamut ngilaban le ka legal action ta harani ka jingja ni kisni ba ngiyo jingte ba uba Donald hi u yalam hang to udan hang to habar to ka khanaro u yalam kidon ki members jong ki sanghalang ki le hang to kami ka jingnya klumar te hang ka to ga nongren nakaliang kitrai jong to ka company kila ada ka FIR ba kaju ka ja kumni nang tau deu ba Donald hi uba sedang uba pensyit ya kani bro teta kadang ni hak ban ares yu tementa kadangnya ka jing toket ya kani ka nongrim kani ka FIR tang dai Thank you.